ngah pedeso bhai pi parlok sa season part ha kane ka video nya pe khndiat siapang u Erling Haaland ubadai u striker jong kari Norway bat ubayala kai menta nakah klub Manchester City latip ya u Erling Haaland kum uwei urang tep gol ubapau ha kane ka juk ka bamenta u Erling Haaland ulayak kur artili ki Golden Boot ha ka English Premier League bat satang kawai ka gol ba un point no sispa gol ha ka Premier League hadu mta ubnai November arhajar arpsan ha ka English Premier League menta ka samoy arpsan arpundreu u Erling Haaland ulayak bantep hadu kharsau teli ki gol ha ki kharwei teli ki jengalakai dairu urang yalakai ubadang kena bat ubastet tam ban poi santo gol ha ka Champion League menta ka samoy arhajar arpsan arpundreu u Haaland ulayak bantep hadu kharsau teli ki gol ha ki kharwei teli ki jengalakai ha ka Premier League bat san teli ki gol ha ki sau teli ki jenglakai ha ka Champion League u Erling Haaland ulayak ban mi madan hadu san par teli ki jenglakai ha kini ki san par teli ki jenglakai u Haaland ulayak ban tep san sau teli ki gol ha ka English Premier League u Haaland ulayak ban mi madan hadu chispa pra teli ki jenglakai na kini ki chispa pra teli ki jenglakai u Haaland ulayak ban tep hadu khandai teli ki goals ha ka Bundesliga u Erling Haaland ulayak ban mi madan hadu ndreu teli ki jenglakai bat na kini ki ndreu teli ki jenglakai u Erling Haaland ulayak ban tep hadu ndreu teli ki gol u Erling Haaland menta ulapoi ha ka kerdan ka bakhandai ha ka jengyok tep bun gol tam ha ka Champion League ladang ipek ya ka jengyok tep gol u Erling Haaland ha ka Champion League satang katu karnes nam un sapen khenno ya ka record jong Ronaldo ha ka Champion League Ronaldo udang bat menta ya ka record kum urang yalakai bayok tep bun gol tam ha ka Champion League ha ka ba ulayok ban tep hadu chispa saupel teli ki goals ha tu u Erling Haaland ulan em bat pen khenno ya ka record jong Ronaldo